Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kylleng, kalaway jong ka jingle jingwan kadon hangni. Sungau tu ya kabor jong ka boarding but ka Ether electric scooty. Let's ka Quincy Motors demtring Kylleng but pinyas no yaladi hakalashai ka ba kamstart kamshai. Shwa bangin pai syakimat kimat jonggani gajan mit sing sajan ka Tarik Iaiong arjar arpusan. Ni ai kublai kit bok kit wiang ru ya baro ki kon samla ki bala pas ya ke examen SSLC. Ni bu ha jing dwai ba pinang yach prang ha jing puli jong pi. Kimat Khubor na ka Jylla ka result mentau snem ka day ka result kaba bhashisha haba kiladon hadu prapusan ngut ki khna na ki school baper ki bala yo banrung ha ka top 20 jongga Meghalaya Board of School Education nalor kata ka jingdon ki khna ki bapas kalong prapunyo 0.10% ha barok go ki Jylla kidon buntli ki school ki birang shu yo rung kerteng ha ka sin ka benengkong ha ka top 20 ki nong hikai ki khana school ki kwa ban yale kemen lang ban ai khublei ya ki khana jongki ki bala yo ban rung ha ka top 20 hinrei kim shim lala ban yale kemen namar ba ka sngi ba ki yo ya ka result ka dei ka sngi shuti hadian bala penmi pat ba ya ka result jong ka secondary school leaving certificate u executive chairman jong ka embos u CP Marak IFS retired ula pha ya ka kruwa Khubor ban pentip ba mentau snem ki don nriu pulai hajar nriu spa prapu arngut ki kena ki ba yakun ya ka exam bat ki ba pas pat ki don sanpusan hajar saus pa nyu pulai ngut arfu ar hajar nyu spa arpun rengut ki dei ki kena senrang bat laifu ar hajar nyu spa saupu nyu ngut ki dei ki kena kentai khat prahajar khandai spa laingut ki khna ki pas tang san subject but laifun reu hajar san spa nyu pungut ki pas baro nreu teli ki subject kani kamut ba ki pas mentau snem kalong prapunyo 0.10% ki don lai spa sapway teli ki school ki ba ka jing pas ki khna ka dai spa percent kata nadu usnem khat khandai spa prapusan ba ka seng Khasi Secondary School kaya le ya ka secondary school leaving certificate la ni ka examen metric kadai ka ni ka sin ka benengkong ba ka ni ka school ka yorong ha ka jong ka top 20 arngut ki khna na ka ni ka school ki la yorong ha ka top 20 kata u bhaku parsun balayo ya ka kerdan ka pashpo but u Janus Olsman Rapsang balayo ya ka kerdan ka bakhat khandai kalong ka Khubor ka bapen kemen hadu kata-kata ya ki bor penyai ba ya ki no hikai jong ka Mayfair Secondary School Laimkra haba u Arif Sheikh ula yo ya ka kerdan ka banriu ha ka top 20 jong ka result secondary school leaving certificate arajar arpusan balapan bena da ka Meghalaya Board of School Education next step kat wais nem menshwa ka sanggita saha kalayo ya ka kerdan ka bakhan riu ha ka top 20 jong ka result SSLC ki khna puli jong ka ni ka school ki bala pas ha ka kerdan first division ki long arpuai ngut khandai ngut ha ka second division ban nyungut ki layo simple pass nalor kata baro ki layo letters ha ka health and physical education English alternative English science, mathematics, but haga khas. Kasamla Quincy Dora Sinkley, kabala pas bha da kaba yorung haga kerdan kaba pra haga top 20 jangka result SSLC bala penmana da ka embos hne. Kala itu baka jukrek kot hadu san genta jan miet but lai genta men step haga jing pen krek ya ka examen but kalau ongru bakam julet tuition kumba long lem giwei pat ki para khna. Kasamla Quincy Dora Sinkley, ka khun kentei jong ikong Merrily Dora Sinkley, kabapuli has Sacred Heart Girls Higher Secondary School, Maulai, Kylleng, kalayo highest mark haga subject mathematics. Daga jing minot, pat ka jing treshitom jong ki khna school.
ka St. Mary's Higher Secondary School Shillong hagani ka kenti kalayo rung haki Southly ki kerdan haga top 20 jongga result balapan bana daka embos negasngi. Ka principal Sister Sonia Chako kalayatu bamantau snem ka school kalapha arspa arngut ki kena pule banya konya ka examen SSLC bat ki bapas kilong shispa khandai ngut kani kalong khandai pra point sanpuai percent ki saungut ki kena ke blai orung ha ka top 20 kilong ka Anushmita Chaudhry kardan ka balai but your distinction ha ka subject English, Mathematics, Science and Technology, Social Science, Health Education, but ha ka subject Alternative English. Ka Jessica Joshi, kalayo ya ka kerdan ka khandai but kayo distinction ha ka subject English, Mathematics, Science and Technology, Social Science, Computer Science, but ha ka subject Alternative English. Ka Surusi Day kalapoy ha ka kerdan ka ba kan riu but kayo distinction ha ka subject English, Mathematics, Science and Technology, Social Science, Computer Science, but ha ka subject Alternative English. Ka Akansha Ghosh kalapoy ha ka kerdan ka bakat pra but kayo distinction ha ka subject English, Mathematics, Science and Technology, Social Science, Computer Science, but Alternative English. Kakana School jong ka St. Margaret Higher Secondary School Shillong. Kapawan ha ka kerdan ka banengkong ha ka Secondary School Leaving Certificate ka Leisha Agarwal kalapan pau ka jingsngo kendit marsentip bakawan banengkong ha ka ni ka exam metric. Ka Leisha ka ai kublay ya kinong hikay ka St. Margaret ki nong hikay tuition jong ka ki bala trejitom ban yalam nanti ya ka hadu bakan napoy siya ka ni ka tong kala ai jengmut ya ki wei pat ki khina ki bandang ya khun ya ka exam nang ne shikaman ba haba kiele examen kim dei ban tieng henre ki dei ban play jingmut kumno bakin snow tho hagabor sung tho jong ki ban shupulielen that bag ya ka kon bat kim dei ru ban penkhia jingmut ban penkhia jing perkhat yala di hadin bon snem ka Sacred Heart Boys Higher Secondary School Shillong Maulai kala pau biang haga top 20 jong ka result balapan benar ka embos lengba usamla Ivan Shan Nongrum ubalapoy haga kerdan ka baar haga top 20 u principal Reverend Father Khubor Karsentiu ulayatu bo usamla Ivan Shan Nongrum udai ubasa ha savio generate maulai ban penkre ya ka jinglong lengdo soblay usamla Ivan Shan Nongrum ulayo distinction haga subject English, Mathematics, Science and Technology, Social Science, Health Education, but haga subject Kasi. Kani ka examine metric lani ka Secondary School Leaving Certificate, kaba ka Meghalaya Board of School Education kalapanmi menta, kapani baka West Giant Hills kadai ka district, kaba kamla bha tam na baro, but ka jingdon ki khna ka pass na kani ka district kalong hado khandai pun rio 0.05%. Ka district bawan baar pat kadai ka Eastern West Khasi Hills but ka jingdon gi khna gi bapas kalong khandai pusan 0.1%. Hadian joka lawan saka South West Khasi Hills but ka jingdon gi khna gi bapas kalong khandai pusau 0.5%. Ki wei pat ki district ki ba khmat gi kentop ya ka East Khasi Hills district khandai pu r 0.1%. West Khasi Hills District, Kandaipo 0.14%, Ribhoi District, Prapukundai 0.5%, South Garo Hills District, Prapupra 0.5%, West Garo Hills, Prapo 0.14%, East Garo Hills, Prapo 0.5%, North Garo Hills, Nyopusan 0.9%, but Kabawan Kaddu kadai ka South West Garo Hills, Tang Nyopunyo, Tang Nyopusao 0.9%. Habakan ya ka jing pas jong ki khna ha baro ka wei ka Jylla kalong Prapunyo 0.10%. Kalau beniap ha ka snang mau blai madan rating kala kemding kensan ha ka janmet jong ka Tarik Iaiong arjar arpsan bat ka jingklang jong ki thli ding kalong shisha ka ba isher khai ba namar ba kani ka jaka ka dei ka badon bon teli ki karkhana shna kali ha shilenter surok ki pai ba nonglek nongwan bat ki nongsong dukan
kila herman sim tang shuyo ya ka jingklang jong ki telit ding hagani ka klau ka bala ban pur tang shaki dukan rei wat shaki yeng ki sem jong ki breu tang nakadaw ba ki riu dusman kim don shu yak mensim ya tip lem tip ka ka banja na ka jingwyang ding ya ki klau ki petap Menteri Ketenat Tourism jong Sarkar Jylla uba Paul Lengdo ulai tu baka kam jengok kai hagani ke Jylla kam tam mentau snem arjar arpusan kala kenjo sya weipat mau jam haga baki breu na Kylleng kari India bat na Kylleng ke Pyrthei ki pai khmat syagani ke Jylla kum ke jaka ke ba itanat tam ban wan bam leer pengat ba Paul laong ba ki riu pau khmat na Kylleng kari ka Pyrthei kila tu chagani ke jaka bat kani kala yarap ha ya ki nong shong shnong ban kentiu ya ka yo ka kot jongki laong ba tang ha sora marwei gidon palat lais pa sanpau teligi homestay ka ba ki briu jongi ki yo jing mentoi bha mentang ini phai syakimat Khubor na Kylleng kari Menteri Rangba ke Jylla Meghalaya Conrad Sangma ula pelaj paj ba ya ke digital system ke patmai ban penelong ya ke jingerap hagi por basya lenshop kham kloi bat ban khamsup kani ke sistem kan yarap ban pentip kloi ke jingja basnosi ban pentrekam ya ke jingerap bat ban pha pisa bet syagi breu ke basya kta Kibor pahara ha Manipur kila yok ban pelaj imyo wei nong trei jongka company shimet ubala syak rakbor hapo arpsau kenta hadin bala rakbor ya kila kem no ru ya khat wei ngut kile no kibadon kti haki kamrunar kum ke jing rakbor bat ke jing dawa pisa hagi benta beper jong ke Jylla ka jingpang African swine fever kala peniap ya palat Syihajar sanpau teligi sniang hagi lai teligi distrik jong ke Mizoram bat ke Sarkar kala pak peniap ya palat saus pak teligi sniang ban khanglat ya ketai ke jing sapriang jong ke jingpang nakaliang jong ke Sarkar ka pek ngor bha ya kani ka jinglong jingman namar kani ke jingpang kalong ke peniap ya ki sniang nrei kam khta pat ya ki bri haga sin ke benengkong naduk pala sedang ke jing ya kan at hapdeng ki jaj menriu meitei bat kuki zo ki nong yalam jongki kini ya kenduk menta ke sengi ya ka tanat kampo yeng hanong ba Delhi ke jing tmu jong kani ke jing ya kenduk kalong ban wat ya ke jing suk hapdeng kini ki ar jaj menriu ki balaya kan at lajan arsnem ka Sarkar pedeng ka menjur ya ki projek ki basyongdor palat nrius pa arpo klor tengka ban shna ya ki surok nong kendong bat ki jingkieng ha ki than chatai lamingi ha Himachal Pradesh ha Uttarakhand bat Odisha kini ki projek ki temu ban penbha ya ke jing penyeso bat ban kentiu ya ka roi kapar ha ki jaka nong kendong bat ha ki jaka lom mentang ini phai syakimat Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei Prime Minister ka Nepal Oli laong ba don ke jing ya kenduk ke babha bat kebaya jan bha bat Prime Minister Narendra Modi ha ke jing elang jong ke Bay of Bengal Initiative for Multi-Sectorial Technical and Economic Cooperation lane ke BIMSTEC ha Bangkok baro arngut kinong yalam kilaya keren sepang ke jing ya trelang ke ba kham ya jan ha gi benta kum ke boarding kalek kawan bat ka culture Donald Trump laong baka China kala syap tien hadien bola bu ya ki khajna ki bahe bat ka China kala pen phai kala da ka ba bu khajna ya ki mar jong ka United States kani kala pelong ya ka yo jong ka US ban hiar bha ha ka ba ki index ba kongsan kila hiar palat ya ka lai percent ka United Nations kala kentu ban le 8A kloi ban yada yaki kena Iraq na ki bom ki badang long ki jingma ki ba kham kraw haduk menta palat lais pangut ki kena kila syak peniap lani syak penmensau hakini ki san senam baladep bat bun ba ki jaka kidang sa ha ka jingbom shngai ka Hamas kala ong ba siteng na ki nong syak rabor Israel ki badang kidon ha ki jaka ba ka Israel kala hukum yaki brio bakin mi'no kila maham bagi nong syarabor kidon ha ke jingma bat kila kerpat ya ke Israel ba kan sedang ya ke jing ya kran ke ba shongkhia
ban penting kena ya ke jing pelat ya ki sipai Israel ki thu ba ki la penyap ya u Said Khudari u badai u nong pen kelapisa ba kongsan jong Hamas ha Gaza. Kila penyap ru ya arngut ki weipat ki riu rang ba ki badon jinge dei bat ki kam le no kum shibenta jong ki kam thombor ki barang ya shakman. La ya thu ba wei nong India ula sha dung yap hajan Ottawa ban la kem ya wei ba subadon kti. Ka Indian Embassy ha Canada kalau ong ba kadang yarap ya kalong yeng jong ni unong sya penyap bat kadang ya kenduk ya ki bor sen syar snong ka jing khnyu jumai ka bajur bha ka balakot riu point khandai ha ka Richter scale kala ja ha ka thai New Britain jong ka Papua New Guinea ha ka step jong ka sing sajan lapan mi ya ka jing maham ba la pan khi ka tsunami bat labatha ya ki brio bakin long ki bahusiar kat ba ke jing jurip ya ke jing julor kadang ya chakman o menteri rang ba ka Khyber Pakhtunkhwa ula ong ba ki petwer na Afghanistan kinam sha panbor ban mi no na kate ke Jylla ula ong ba ka policy be shnong jong ka sarkar pedeng kalong ka bakla bat ula ong ba ka jingwan phai ka dei ban long ka ba da ka monsngubha bat ka badon ka jinglong brio ka menteri rang ba du jong ke Denmark kala kerpat ya ke Denmark bat ke Greenland bakin Iaiong ka wei namar ba ka United States ka kampai kmat sya ka Greenland ka Mette Frederiksen ka ong ba ka jing ya teli ka dei ka lat ka ba bhatam ban yada ya ki jing mentoi ba ya samlang jongki bat ban jubab ya ki jing penbor na syabar ka International Red Cross kala ong ba kamdan benta setia AA bat ke jingsha thombor ka lengsun ha Congo ha ka ba wei bre ulayap ka International Red Cross kala pensyai ba ki lengsun bat kinong trei kimdon jingede bat kimdon ka jingtip AA halor ke te jingja ka US kala pha bakla ya ki email sya ki kattu katne ki nong petwer na Ukraine dak ba ong ba yaki bakin mi no na US hapo news ngi ki he sarkar ki la kam hadin ba ka dei ke jing bakla bat ki ong ya ki nong petwer bakin nam pan snap la ne penbot ya ki te ki email ka India bat ka Sri Lanka ki la ya soy ke jing ya te patmai ha ka ba ya dei bat ka kam ya dari ka boarding bat ka roi ka par ha ka por ba u Prime Minister Modi u lech Colombo baro artli kiri kila menjurru bani trailang haka kot kakya ka digital technology bat ki project haka imlang soalang ke bapen i ya ke jingye dei parlok ke baklan itu kilong kimat kublai